Haduning kong kisngi Pitaba kumjing Shy kasngi Habang apet yapi Men sim kakmen Happy jing it nga shem Ngampoy berkaching it Jongi kawan rajing Kermen hadu kine kisngi Labun kijing Ngimat hajing yan Lenti henrei kijing pulat Kinang skempat pi Tang happy men sim kakmen Tang mapi bana ban ai jing tien Tang happy Ngashanya skem Dan lado nut bado Laha jenjot shitan Bat pingan don ring kan jiunom